Knockout football tournament balapelong de Umling Sports and Cultural Club kalakut no akakat kendai terik Jemang. Haga jingil akai final happening ke Jojua FC Persha ke local taxi nongpo. Ke Jojua ke Lapenbam ye ke local taxi dalai lakaway batra ke nam ladu. Ya kini ke final lapelong Hamadan football shnong ha Umling. Ke jingil kun ke lalong ke beitanat hadu kata-kata. Ke tim local taxi namar bakalamlin man kharwat steering de kikti kalakalat ban penon kambhai ki kejat Hamadan football. Na kini ke jingduna jung ke tim local taxi kinong ile akai ke Jojua ki lashim kabu bat kerthiau haban de jemjai bat pilot laikol bat ra ekanam champion. Uba Amirul Bonds im MLA ulalong ukongsan bat uba pendaplang walang Presiden NPYF ulawan kum sembut kongsan. Daga jing teresitom jong Presiden ba Kambor Singh Nongbet ke Umling Sports Club kalala ban pelong ye kini ke tournament ke batek songi ke samla bat dipat ba kini ke thany daga jing it ke jing itali. Uba Amirul Bon ulayro ikinong ilam jong kini ke club bat ula kentu ban yai pelong kum kini ke jing le akai shnong athau kenam biki samla kin lat ni ke jing kring ki jing blin basniu. Baru our team ki layo ela ki jong ki busket hakani ke sngi. Kebenta ban ailat ikpun samla jong kadong bergathan ke jongi. Nganam sim shibun ke por ke jong pi namar ba ki players kila that kila kwa banyo ano egi khusnam bat banilit phai selagi jong ki ing gisem. Ngadon tang kawi ki jing kali ban kali ya ki tim ki bajong parem rukumju. Oi sa ka final hagani gasgi jing kali ya ki arli ki tim kolong haba phimi na gane ga jaka menta kasgi ba philik phai selagi jong gi ying gi sem gi jong phi ka ei ka khubor phinra nang ni la shai la shisgi phinlong ki nong song snong ki bakumno kum gi khun samla ki bade gi players ki samla rangba ki balong ki nong yalam ki nong penyat ya ki atli ki tim ngidei ban shim ka jingkit klik na ka benta kalaway kapapernay jongi kun samla gi jongi. Namar kata kum ki samla gi bai ka ei ka bangadan ban kentu ban ai mensim na ka benta jong phi. Haba phimi na ka ne ke jaka ha ka ne ke sngi ra lem ya ki khubor jong ka jing ya i ka jing teli ka jing long ka wei ka jing pendem iwe ya iwe bat ba phinra ya ka khubor ka babaha lengba jong ka ne ka tournament ka bala penlong kabala penkut agar kom kaba internet kajing lek kai kaba internet kisamla kila pen i lagi jong kisap ki phong gi jong phi bat ngingi scam ba phinra ya kane ka khubor sa ki snong ki thau ki ba phi phin salet bat bagin long gi nong song snong ki ba tibriu tiblei namar kata kum ki nong yalam hapo jong ka klub ru kumju ngasngo ban ai ben sim na ka banta jong phi ba pila penlong ya kane ke tournament kidang don kiwei ki pentaru ibakum ka club lanik association kidon bentrei na ke benta ki imlang ke salang kum MLA jong phi ngidon rengkat bat phi na ke benta ki jing temu ki babaha ki ba pindon nang ne syakmat ban peniat ya ki program ki ba pher nalor ka football ka ba phi peniat benta sa giwai de ki awareness program kala bandai saphang ka jing kerni yau drugs kala bandai saphang ka shongkha khana kala bandai saphang ka jing kerni ya gi jing di penbuat ki babun rukom kala bandai hapedeng ka jing long ka jing im ka babaha ki imlang ka salang donangkat bat phi kum ka klub bapin penlong program ki bapher ban kentu yagi khun samla apo ka snong ka thau bakin long ki batibriu tiblei ban light na gijing bilin ki basniu Position